Kacing ada kebakerpang hapadang Angel Di Maria pat Lionel Messi kelas apriang haik sosial media. Bau Angel Di Maria ulaong bau ngej scam bau Messi udang rak sakawai pat ka welcome. Om don jing artatin bau Angel Di Maria bat Lionel Messi kideki arngut kirangi lekai ki balai lekai lang pun senam na ka bentak Argentina. Nadu ki lumpung Copa America hadu ka FIFA World Cup kini ki arngut klesam ya pun ki jingjom bat ki por ki bae. Udi Maria uju ai jingaro yu Messi pun sin ula ong hak interview beper bau Messi udi kapten uba penslor ya ka kanhon bat uba ai mesim ya ki parlok ju kane kalong kadau bapun kinong Christian kingej bau Di Maria udon ka jingsan ya ka bajur hau Messi. Watla kum taru om don jing artatin bau Di Maria ungej bha hakabor jo Messi ki jing lekai ki balai lekai lang ki pen ba ka jing sot ho apreng jong ki kalong ka baklan bha habon ki por ka jing arab jong Di Maria kala penla yo Messi ban pun urlong ya ki jing job ki bahe kinong Christian jong ka Argentina manta kidang kermen bau Messi unang beteng banyalam ya kari warla kalenti kanlong ka bae ndai ka jing siampang kasap bat ka jing alam ju kadang long ka bakordor ya ka kanhon kawai ka jing hikai ka bangiyo na kane ka penta kalong ka jing ade pedang Angel Di Maria pat Lionel Messi kam de tang ka jing ade jong ki arngut ki player kade ka jing ade jong ki arngut ki parlok ki balai le kailang na ka bentak Argentina labun telikisnam nadu ba kidang kena hak national team kila yai lang lengba ki por ki bae bat ki basukmen hakisnam ki bamen shua ka Argentina ka jusarem hagi final ki babon ki pajba bon kila keno yo Messi bat ki we ki player Ndeu Di Maria umju ino yo kapten ju uju ai mesim yo Messi bat uju ong bakapor kan sawan bak Argentina kan ra ki trofi haden kata ka jingge jongki kala urlong ka Argentina klara ya ka Copa America bat haden kata klara ro ya ka FIFA World Cup Udi Maria ulalong way na ki player ki bakongsan bha ha kini ki jing lekai pat Messi ru ulapan ya ka jinglong kum kapten u bakrau watlau Di Maria ula kutno ka jing lekai na ka national team ndai udang yai Christian pura ya ka Argentina pat yu Messi kino Christian bon kingej baladau Di Maria Ukraine sapang Messi kan long na ka jingsan ya ka baula yo haden bak lai lekai lang bon snam kane ka longro ka jing hikai ka babhai ki samla haka football bat haka jing em ka jing teli bat ka jing suthu hapdang ki parlok kalong ka bakongsan bha habai Christian lang iwe pan kila ban poi sakit thong ki bahetam menta kino Christian jong ka Argentina kidang ap khmilenti panu lau Messi udang lanem panyalam biang ya ka kanhon sakwe pat ka jing onam haka welcome warla kamlong ka basuk hendaki pajba kidang ngej hakasap pada kajing siampang ju kajing job jong Argentina kam day tang namar away player kawan na kajing teli jong ka kanhun baro kawai handai omla banlen ba kajing don jong Messi bat kajing rap jong ki player kum Di Maria kelalong ka benta ka bakongsan bha habun kajing khon ki bakrau menta kinong Christian jong ka Argentina kidang kermen ba ka kanhun kadang beteng banyelekai bha hakilempung banwan wala bon ki player thamai kilawan hendrai ka jing yu inuksa na Messi pat Di Maria kan ai mesim ki pateng banwan